Hakaliang ka sap ka pong ka jila jungi kam dunasyo. Labon ki ba mi shikmat, ha ki rinsan ki ba per. But ki donru ki ba pin san janay ya ka sap ban pindon kam but pinlong yaki kum kilat kamay. Mga I hazel wajri but ngi pidang subhay pi ha kani ka episode Shillong Mynta. Mynta ha kani ka program don mat ngi ikong Sharon iba syong basa hamaulin ray. Ide way ni kisamla iba don ya kasap kapong bandrodur ni thodur ha kaba ila asdang ni ka Jingieid linti jong I nadu ba idang kena. Tihang ni ngin yu I ba ka Jingitynnat top ka jong I man pinjana ya kasap kala pinsan janay ru bakan long kalat kamay ya I. Tihang ni ngidon bat ni Mynta ikong Sharon ibadai I samla ibadon ya kasap ban drodur bat thodur. Te kumlay ikong Sharon bapila don benta bang iha kani ka program. Te shwa bangin tip kam bani ay kasap ko jong pi. So ba yathu khandiat sa pangila dina ko benta kinong pet ki jongi. Kumlay sibun bara mga katang I Sharon mga syong sa ni hasnong maulun ray ngaday kumbala iong ikong hazel ma ngaday inong draw ba laju paint na ki live painting but ki painting si prepare hakani ka nong ba Shillong ka jangi but nga Mynta nga dang tray ko minong hikay but tanggat tahi. Okay. Di khandiat halor ka jinglong kena ka jong pi mo. Ke ka ba Jingitynnat hakabor ba pidang kena. Hakabaya day ba kani ba ka ba penwandur bahaya ka Jingitynnat ka jonga bangan sedang ya kan ka jingdraw ban paint kadai ka Jingitynnat jonga hakapor bangadang kena per bangalit school ka jinglong ka jonga kadlong barabor ban buat iki subjects ki ba dai hibat kan ya dai hibat ani kum ka geometry kum mga kamah hakapor man shwa ngadan Jingitynnat hadu kata-kata badadai ki art class ngada kamilin tiba do kata-kata ban pa ki science classroom namar ba kani ka penlong nga ban ngan long excited bangan le baka don a creative touch baka penlong nga bangan nong an kwa bet bat ka ngasus ngotu ha ini por bangan ren ngasus tu kani ka por kan ba kadon ka era ka bang Jingitynnat ban le bat I mai payu I kani hanga banga kamau ki nga kamah pabrang kana dak sla po yeng na school ngan persang bai kat bala ban le cha kper ban persang ban lum ya ka khando bangan sna ti mi pai I bang Jingitynnat ban draw te ki persang ban I mean say mga kan bangan pen bet kan hatu kapor nga kamaki ai ki jing ki kulom ki kala pencil nga should draw bet kat sabal untan. Di nadu kat nus nem plas ut hu pidon ya kani ka sap bandro. Kat kumbang I may pate ki ong bet nadu bangas dang bat kulomi. Nadu bas dang bat kulomi. Shwa bangan tho ABC ro ngala draw shay kami ngala draw shay kurso ngala draw shay kini ki iki bangai I ki ding ki lom ki siet tanga try hang to hi ngat nadu da ong ka each ka ba specific tanga try sansnam ai try nadu bang adap sansnam ti long ke ba Jingitynnat haka reta ka barat fila sedang ba findro ti ngatrai ha ka to ko por ngatrai fila ju Brut try kini kenro ha ki kamera ki ke dai ningkong tengah sisa mai be ipa adin pa namar ipat bang Jingitynnat iong kan nga depikot draw bah isidang wi gum ta draw bah ju Brut gum ni ma te I mean sim nga kan hakawe ga sengi nga ong ilong ni ambangan paint hapok ka kamera
kamera ka ba i ayanga ta din piong thoi long tang ba the draw ba te nga the draw sha ka to ka pong ka mga pro likini kan ro baro nga draw kita beli nga draw kilum ki wa ki ai na pandap iki kan ro kan Ti halor kata long kumno lang ki ai jing kersan pia ba kila tip ba kila don shai ka ni ka jing trang. Ki ai ka jing ai men sim mo na ka yeng ka sem ka jong pi. nakalyang jong kayang sam jonga imei pa nga isit I mean simbi nga ban pet bichwai ka kot ma kata de ka wai pet bichwai ka kot kon kane de ka juk ka ba ka jing draw kam la hira ban pai ma ban pai business no tang ba I kade I anti jonga kan I nyado jonga I di wan kan ha yeng I kita ki jing draw mas I kita jing draw I ong kan nga ani pinang mendro kum ne da pinang mendro kum ne te sngo ba pendro no ya ka jain sam mo jonga I ai ka jain sam ka jong I ka nga yang pen pi ha ka to ka por ka dang ya ba ki ni ki jain sam pinting de pen pi te da pla dap ka ni ka wai da pinang ngan sa ai sure te ila itana do ta kata I ai pa so santali ki jain sam yang sim pen sikini ki jain sam santali te nga pong ang anita hadin pan nang tu kas sedang kan ban kan mi na yeng mo kata kasap ko jang kas mi na yeng namar yakini ki jansam ibu hidukan jang I persang menterwai ki brio kunta Ti la bun kan nutli ai ki jing sem ba pila pint long hadu menta. ani ngam la nyau shu ki jansam ta ko bai de ki jansam ngam la nyau shu Ki ai ki ngakwa wangan iti kita ki mediums ki ba pi pindan kam. But ki nu kita ki mediums ki ba pi pindan kam ki ba long ki ba ki ba juat na ka benta jong pi. ke medium ke banga stunat ban pendan kam te ko pi hang ne kini de ki acrylic paints kini ki HD acrylics ki bangadang sulapshan ki lang ki bas haken bangan pen ikan da kini kini ngal pedan kamba ke canvas ko fi hakane kani de canvas board kini de canvas kini ki stretch canvas kani nga stunat bahan pedan kam te kala move on na ki acrylic paints ki barit kom ki camelin ki ba ngatrai bun ki artist ki dup tip ki bar photing ka ki acrylic paints kitu tengah peran kam bah pa ki jansam kitu ki kam ya ha ka fabric ma pa fabric te ba ngadang don jing hiban penon kam menta ta ka de ka oil paint he nama ka oil paint ka shimpor ban khyang han ngadang sim jing te yang ka challenge ka de ka to hi kan ka oil paint Okay, te kum ka artist kan diat halor ka rinsan ka ba piju shimenta ban ki ba ban pen inam ki pila ju shimenta chi se ngala shimenta ka ni ka art exhibition ka ba host da ka school St Anthony's ha State Central Library na ka ma ka arhajar dan baklaranga arhajar khat nyo arhajar khat nyo te ki khat dingi ki artist na ka Shillong barokawai bagi pa ingi ban pen ki jingdra jengi ta kani ga jingdra na to ka por hi arja khat khandai dam bakla nga arja khat khandai te ki ngara kani ka jingdra janga to ka por bat so ka waida ting I ngadan bahang tu bat ki nongdro ki ba per ki ba kat kerta janga hiken ka to ka por bangi display to ka jaka kan ban poi mentasha kata ka ba kam kongsan kata ka live painting te ko no fi sedang ka live painting ha ko no ko kom na makalong ka ba phla ha ka ni ka jela jing pat jo I te ka ba ben long if you ben sedang ka ni ka live painting ha ka bai dai ba ka live painting te ngaklam mud dora nadu bas dang hi ha ka ba nga tmu ban ong ban ngan be persa no syakadak jong bangan long kanong dra ngaklam mudur bangan long ka live painting hi siya ka along kum ka jinglan min tiu belai na to ka por ngakan mau arhajar pu lai na problem maklara nga adang draw kum ni hiken ba draw be ki canvas nga draw ha ki giant sam nga ai rong ha po ki kan draw jong ki cafe ai kum to te I samla jong ai bla di tengah jong menta ha ka to ka por yong ngakan ale ngin ya le kanega live painting ngadan kambanya tho ya don ki bre ki be ya tho kadang ka jing tho te lengin ya le ka live painting mo hang tun sim kanega lat kum ka jing practice pi te ngapa ngong ni ki klam khot mo kita ki nong tho ya nga tang ba ka jing I mean sim jing I pat ka penlong nga banong slur ta nga let kan kata ka jing ya tho ka badan ha sora ka to ka por te na
set up bet hang tu hi ya ka painting janga nga bu jing thmu be hala dia ban ong kan ni kan deka present janga she kita kinang ya tho kan kat ki be tho to ka par te ha ka par bagi bangale ka to ka live painting na khala mudur ka deka wena ka jinga tho ka ba heta ma so ra ka ba itnat ba mo ka itnat ba nga along nervous kan to ka pa nga along ngadan ka jing shep tiang ha pa ga nga ang ni tip kin itnat ya atau ko nga kadang sin beningkong ya bangan benong bandro ki dor beriu hi ken bak ataro ban live hakato ka por hi man pendap ya hakato ka por hi tengah le la kale hakato ko pong kamang ipoy saw je tingiring video to ka por shooting di phone tingiring video ngi ong persang mana mangadan ka social media account janga ang persang mending video ini ya persang ni pelat la ka pelat ma dan da ka itenan te deladap kata ka painting kinang nga agif kinang tha ki tenan ba ha ka jinglong sngo phe janga mga long bet anita biang hi kata tang banga khamudur bakan yai peteng mo kan ya hadu mentar kan nga khamudur ban yai pedeng beteng ta ka ma ha ka sngi ka baar hadien jong kata ka sngi ni edit dia kata ka video ba ni upload dia kata ka video apa online ka yo hadu ka mau silak view tang ha ka sngi ka beningkong ngila kendet lut bat nga ba i samna jong hatu ko pang ngila kendet ani ong kala plelat kala plelat kena tu ko por bat menta hadu menta nga apai hadu ngam bakal nga sau lak view ma kata ka ju hi ka video tena itu i video ibarat ibang akhlem mudur pakan sapriang ka plelat pelenti baki wei paki klien kin kendo kan kendo kin sapoi text nga komno phile ka live painting nga bahasa wan aka wedding jangaru sale tenang tu tingis kan sapteng kan kata ka live painting kalinti ban pois kan ka live painting kan journey janga ti hadu unta ka no tili kita ki live painting ba fila let ngadu arhajar pulai hadu mentate ngalale nyotli Hanya tuli ki wedding ki banglale kalau bat kata sesora ka sesora ha te kum ka way na kata nong draw ya ka live painting mo ka ika jinga pair hapeng ka live painting but ka studio painting ka ba fi paint hayeng mo ka ika jinga pair ka live painting te kalong ngalong search pang studio painting ma ka studio painting te pio ban simpor na lati banda plan bah banda bojing temu bah akanoru kompin le ekato ka painting te fila ban simpor si tayone si benane si snemne ka hap ka ketijengi ki artist kan kat ban ngarang internet in art susu kat ban internet in art susu tambah ka live painting te kalai bait hang to kan live ba kat kum ka jing terang jang ki client nama bun sien ka debit ka nam takinang ya thota am takinang etho te kin ong bejangi ngakwa e phi ban pinle hapo ka pandal jonga lane ngakwa e phi ban pinle hak pen ha plau te kat kum ka jing thrang ka jongki ma kum ki clients te ka life hap pendapat hak to ka janimet hoi ti por janimet kan ti piju let ki art class ne khndiat halor ka jingsham ju phi halor ki art class hadu mentateng ampot julet art kelas ra nala dia bet mga student adu menswahi te kumba ong pi mi pa jang ik persang bet ban ong yang ban bahabang concentrate be hakajing puli ma te ngaru menchuang ong to mele hira na makram don jing tumu tama ban ong bangan long ka artist tengah ampot julet art class ra kan ngadra bet nala dia pidon kita ki nong Iman Sim ni ki mentors no kumba jo ki ba Iman Sim if you penyat kmat ha ni ka sub ka ba pidon ki mentors jonga kin ngan ong hockey pi ki dei ki khana ki ba dei ka ju kasnam kumangahi ki ba dei ki fellow artist kan chu ong nama ki fellow artist nga namba klara nga kat kumbang kan mau ken ngala jan I no ya kan ka jing thrang jonga banlong ka artist kat bangadang he kisnam kan manang I ka jok atat ro hakane ka jok jungi menta dan bun ki bathiet ki painting ma te nga kendu ki para artist pat ki ba Iman Sim nga ki ba ong le ba ngiru ngim la de ki painting ta mangi le ba ki ong kum tata tada iwe ni kita ki artist ki ba ngala ban ong ide direct feel
da fi ke Instagram jong i don direct feel i Andi sangma te i amio te shibun hakini ki artist no hapo Shillong kan ki bangila shit kenduk kai teng kenduk kai teng bangin ayo kini ki la long ki mental jonga ki ba ka art jong ki inspire nga pi inspire art jong ki inspire ki te mar kelyang ya mar kelyang dia tekum ka kena ka ba le ka science stream dei ka long ka stream ka ba ha tekum nu hakanu ka rukom fi bate ya ka por nama kani ka stream ka ba fi le long ka dawa ba ka por ka jong piru kadai kata ta habaya dei ba ka jing pule ta kamau ni ya ngaple ngale kat pala ban num kata hiraya ka jingdra ka por bangadang pule tedang apuli dadai kapor ban dan ki exam ki ba longkong san ngai lekat bala banum kata dai karang kata dai ki pin brush dadai hakapor kum ki sajan ai kum tulan hakis ngi bangim don tuition nak la lekat bala ban sketch hai ti por tahi por balat ngale hakipor bangam lai apuli ta ki por pin pat le ki live painting ngatu ki por ngapa live painting nang dai ki por bangan ka buat ila dia ma syang na apa buat ila dia tingin poi biang ka live painting mo ti hakap ka sien ka baning kong ka file ka live painting pidon em long ki brio haka to ko por kilawan pet ben pidon em ka jing seir ne haka no ko pi pendep ya ka to hai por iba biang ni em don bet pi kata dia don bet ka jing long seir men siam ha to ko por kam tam dalawan kirang ba kadang kirang ba ikan kiban an keli kani kumna ki kena ada tikila internet bet ki kena ada de delajan kut ke live painting kilawan kilaong bet anti ikumi mama janga ikumi anti janga ma te ha bare bi kena ada tek I sim henga ki kajing long sia ta kadan bet pi ti kat kum ka artist kum nu pio kani fi kum nu pi kani ka kam ka don ka lat jingkamai ti hatu kala ne em kani bakan nong kum bakan ai jing kamai pi lenter ne gadon ke ek wei ka ba fitrei ru hakaban ong bakan nihi ngan trei tangkan nihi bakan besar ban besar yang ka jing jonga tangan hab ong hakam Mynta raja persante em kampat la ra ban ong bakan tangka jing draw kan besar kan tengi hab don hi kani ka another job syong nama ka we rapat ka kam ka ban kersan ya kane ka passion ga janga tem kumenta te kumbang ang pi minang atrai kum kanong hikai ora ka juk ka poru ngale kane ka live painting ba ki painting commission kan nga kama pa bangadang red ka we ka painting ka ban haying jongi ka ban hakam sangkai ka ba amen si ma do ta nga ka de ka we ka painting ji we ipar ilong pa ibadai na malki iksteng IMK bengar itai nang draw i draw kata ka painting ha kata ka rukam i draw inang sra sadis no sajan i draw ka ni ka ying trap do skum i draw kata ka kshat madam maklar nga ka painting kibon ki painting ka jang itu iba kidan ha kilong yang jong sibon ngot ki bro ni hapa rikasi ta ka painting ka jang i ka di ka we na ka ta ka we na i sembo iba ay mensiam ya ka singim jonga bangarok ngan long kata kanong drum an kasi na kirang step ngadu pet ikat itu ka painting ka jong i kan pet man kasi man baka pet kata ka painting kalong thamai bet kata ka painting ngada ngapet harasi monday ngadu i ilong kemi bakit ngapet kasi tuesday ngadu i tai iba show ka ya ka jan barang sajan te man kasi kata ka painting kalong bet kum ka pinting ka baim te kamau ngong ila dia bang ni ngakwa ma bangan le kum katei ngakwa bandroy ka ya ka mariang ngakwa bandroy ki beriu ban bakan kenang bakan pau bakiru ki ka pinting ka long hi kum kata ka dur ka ba kem ya ka jing jong ki beriu bar ka babu haka dur bakan ne sa ba kum tu hangre man ka juk ka bawan ban pet ya ka to ka painting kapau baka donjing how to snam ka donjing how to ipor ka berapan wandur hi da utu artist lene katu ka artist tengah katu ka pintin ka di ka we na kitu ki ba ai men siam hayang akum ka khana bangan long kata kanong draw
Kalau ik Jingitynnat ba pi draw kum ni ngate ngam don sap ni. Akan ni kalian. Leshi boy. Ki ilong real mo, ki ilong real, ki ilong shisha ba. Pila jan sa kat no benai ni, kat no sengi, kat no pila ban pendap kan ni painting. Sa shipna try kan yata. Namar ba kini kilong ki portrait jung ki brio. Oh, Kisin baka di portrait jung ki brio haban tray hakaway patway dur kate kay. nakajing Details ba. concentration kan. Oh, kate. Madang ong banle live painting tang arngot. Tang bright atang ka bright madugurum. Sa hakane ka painting family portrait te clashing por. Kalong detail ba ni. Jingitynnat ba. Apa tu? Yama. Kane ka bangan penipi Mynta ka dei ka wena ki art notebooks ka bangala donna du pa bangan class 7, class 6, class 8, class 9. Nga book compilation lot. Ini nga draw ha kelas ako por bangam student dia ka lecture jong no higai. Tikini ya. Spit ni mai bai pai we. Ini kani deka sin baningkong do banga sedang ya ka painting acrylic ke acrylic paint banga student sa ngoto ni ini painting banga student dia ka acrylic paint nga try ngadang di class 9 na maklara nga pa banga paint ni kani ni ha aja arsan nga draw kani ni haban ong mga student haban pet anime tengah kawai na ka ba pen student yang haban draw ka dehi ka Jingieid jangan ki anime characters kani nga sai podang kelong banga le inya ka mau ini ko nga syang ka mo syangkai Jingitynnat pula dia kata ka ba email siang ka jing siang ni bunga penunkan kum stencil kenja stencil di bunga color asa irong najrong kan sapau ka tu kadak jong gitu ki kalis ka bana po like stickers and all ro ini di project work ibang ngakwa ban lolong kani di kajing first iwe ni jing first new jonga men shop ba ngadang det ngakok ban irong ya ka hapo ka kendrok ba he ba hadu mentar kadang pending kan ya naru por ba ngadang det hadu mentar ta I hope one day masala ban pinai kan ya dan ngasdang ke abstract journey. Ini painting iba pen sedang yang ngaban sedang ke abstract painting journey. Ini dia sketch bang alek je para jangan. Tip kam ni as panch pi kitik ek jing I sim ki kintin go pin I sim na kamta ki nong pek ki jungi wat kum ju ru ki bakwa ban let ha kani ka kam Jika kajing nakalyang jonga nga ko ban ong tangkani kawai wan duk jing kermen re ngila im ha ka juk ka ba Mynta kla bon lat bon ti bahana ka benta ki nong draw ba ki artist ban pen iya ka sap jela dia haka porman swangi dang up hi ya ki beriau kumbang kane ka word of mouth bang ban chuang ni iwe beriau si iwe beriau ni iwe beriau ban tip ba pide nong draw tambah kane ka juk Mynta te dan kam na ban up ya kata dalada fis Jingitynnat hi ban draw lada fis Jingitynnat hi ban pin le ban upload bit haki platform kum ka social media kum ka Instagram kum ka YouTube namar kane ka playlat plenty ya ki beriau bikin lap ya pi kumai tu ipi ke jingi tu kana jangaru kan ska
kalap nama kibru kilap yang on Lyngba ka social media hi te wat num do jingkerman lebet ma lebet la da pikwa bala bistunat lebet ya ka lebet kan ne bat pin sapoi hakawe ga si pin sapoi syakmat Kubli shibun kong nam takapor ko bapila pelat bat mi Mynta kasi te kumbang la yo sngo haba ka don ka jing trang te ka pli bet te ka lat ka lenti wat lang bon ki jing ni mat ki jing e bat ki jing kelon mo ka jing im hendreng ni de ban yai ke la ka kli bat ban khli te kubli shibun kong bapila don Mynta bat ni ha ka ni ka program te kumba pila su tho haba ka don ka jing trang ba ka jing ang not ni ka pli bet ka lat ka lenti te wat lang ni mat bon ki jing e ba ki jing kelon ni de ban yai ke bat kli la ka kli bangin ya chkhmat ngim dei ban ran din kumba ikong ri klem ran din dalile te nganget ba kani ka jinge kren bat ikong Sharon kala ai man sim ya phi ki nong pet bat nginsa wan ra shu ki jinge kren bat ki wei ki riu don sap bat ki nong sengkam ki ba long ki klor ki ba lam lenti ka imlang ka salang ka jongi te khuble shibun kong khuble shibun ka por ka jongpi khuble shibun ni phi do kumcha Berapa pet yakini ki live paintings, bone scene, ngiju perkhat, baka jing draw kadon kam bahaya kita, kinong pindan kam ni kinong tre, kam bakin yo ya ka saudong saukun ka bakin ja knang bakin yo ban pinlet jingut, bat hang ni ka ba pinlingo shu yangi kalong bakumnu hapadeng ka jing kinwin ka jing kiu kau kani ka samla ka bodon ya ka sap kalala ban pinlet jingut kat hadu bakala ban pindat pura yakini ki jing draw jongka.